Haswa pan sedang ka video bag ngakerpat ya pi ban pin subscribe ikan ka channel kanang ban pin yo iki video ki ba pher na kan ka channel khobre sibu ban kong ko ban kali pi baro ki nong page ki video jong ka channel mano ba itu ya kana kan thei ka tip kerting ka mia khalifa ki ba itu ya ka ke de legend ngam ko asu ban ong kono ki de legend but ngan ya kren lo i phi kana video ka kren ai yu halol kana ka thma mo de ko ban kong ai khoble pi ban wan channel de kane ka de ka kan thei ka actress ba ak ya ki phlim dakait te kane ka kan thei ka sa ka Jong hagari lebanon but kalongum ne kane jingjia ba ka Israel kala ther da ki namding haka lebanon palat arspa ngon ki brio yap haka apogari lebanon daki spa tali ki namding ka Israel ka ther hagari Jong gane ka mia khalifa kumbangel tip ka kerteng Jong gane kan thei ka ba ki phlim dakait te gane kan thei da kan tin ka ba ngau si kalpan pau social media account Instagram Jong ka da ka ba ka ong kumne mia khalifa da ka ba ngau si kalpan pau chak pai ba but shaki fan Jong ka ki besno tanat man pe ya ki video Jong ka ba ka dap da ka jing ngau si ba ka Israel kala ther da ki namding hakari lebanon kari Jong ka sa comment section ba phide ki fan Jong ka mia khalifa ne to fan Jong no sa comment section la de phide ki fans Jong ka mia khalifa phide ban sen e ka ba pli kham tam ki shin rang ki video sa tan pe ki video Jong ka